Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ ladangi pule ya kajing pule kebenengkong naki kitab Exodus bad ladangi pule bah ya ke gospel ba menta kesngi kahikai syai kedar yang badepi bad ngis ngutho ya kajing pule ke ba kaktin ublai kakhot kawer yang yepi ban pusan sepang kajing em jong kajing duai sepang kajing duai barang ngitip bad ngiduai man kasngi ngitip kay kajing duai man kasnam man kapor ngipusan habang ngilay sekretariat ngiyos ngeu sepang kay kajing duai balay ngide ban duai bad ngilay ya kata man kasngi ha kajing em jonga bad jong pi Henry hadu kano sisya ken ngis nguthu ya kene kajing don kam jong kajing duai. Menta kasngi ngiyos ngeu na uwe na ki senran jong Jisu wan show Jisu wong tohikai yengi banduai tohikai yengi banduai hato ngi ong na am halade ngahap ban hikai yalade banduai ban ngong ne amilade ngahikai yaki khun junga yaki bahing junga banduai kane kade ke jingkeli ke ba une u ap usanran uwan show Jisu kokenrat hikai yangi banduai den mata kadau ngingi haban keli halade manta kesngi nga lahikai ne em banduai yalade ban ngalahikai ne em yaki khun junga yaki bahing junga yaki breu junga banduai ngelahikai na em banduai ngela persang na em banduai ban ngela le na em kae ke bangidai ban le haba ngi duai kisenran jung Jisu habang ipet ya ke jing em jung ki yo ilut thik pathik ya kae ke ba u Jisu le shib bun ba ki kampla hakmat jong kisanran jong u kisanran jong u kiyoi bau Jisu uyaj halor ka kisanran jong u kiyoi bau Jisu ube no ya kiksoj na kito gibreu kibasate sakum hoksoj kisanran jong u kiyoi bau Jisu u le kampala dak wapsa ya kito kisan hajar ngut dak kito kikpu bat kidokha kisanran ki yoi bau Jisu upen em biang yo Lazarus upen kod ya ki baduko upen yoi biang ya ki breu ki ba malla upli ya ki skor jong gitu ki ba kelut baro kine ki yoi Henry ko hanmen ko para kine kisanran jung u kim sem lech sau Jisu bat kim sem laong hikai yang ngi ban le kam phla kim sem laong hikai yang ngi ban yaj halor ka hikai yangi ban pen em yaki bru ki balayap lane ba peniaj yaki baladeko kim syam wan ban pan ya kane na utrai jung ki Jisu Henry ki wan hakmat jung Jisu yang hikai yangi ban duai balai ki ne ki senran kim syam ong hikai yangi ban le ki ne ki kampala Henry ki ong hikai yangi ban duai namar ki yoi haswa bau Jisu ule yaki kampala barakoj Barokoi ki kampala ki bangilap yala de upen lej por banduai yala de upen lej por banduai de mata kadau ko hanmen ko para ki wan show Jisu kong hikai yang banduai namar kis ngutho bat kitip bat ki yoi ba u Jisu le yakine ki kampala baro da kajing duai bat lingba kajing duai Den mata kedau manga mapi mentakas ngi kumong mene ngi de ban keli halade ngi laong nem yalade try hikai nga bangala banduai ngalaong nem yalade bangade ban hikai yagi kun junga banduai ngalaong nem halade bangade ban hikai yaki bahinga sem junga yaki breu junga baro banduai kumong na basdang hoit ko hanmen ko parangi duai Henry balay ken ngi duai Bonsin ngis nguthu ngiwan banduai hakman jong utrayu belai jongi
namar ba ngi don kam yau. Ngiwan banduai namar ba ngi don kam yau. Ladangi duai namar ba ngi don kam yau. Kata kadai kababaklah. Bat kata kajing mut kajing perkat kajunga kajung pi. Kata kajing wan jungi banduai akmat jong utrai kalong kababaklah. Ladangi wan akmat jong utrai banduai tang namar ba nga don kam yau. Namar ba nga don kam ya kajing koit kajing kia. Hanrei ko hanmen ko para ngi haban sngut hushai. Lada ngiwan banduai nabar ba ngi i yau trai. Namar ba ngi i yau trai. Nabar ba ngi shania hakabor jong u. Nabar ba ngi shania hakabor jong u. Dein mata kedau ngi dei ban duai. Kohan men ko para habang ngi pusan sepang ka jing duai. Don sau benta lane ki ang aktin pareng 4 aspects of prayer. Sau tali kita ki dau ki bapenlong yang ngi ban duai hakmat jong utrai. Kabaning kong kadai kane. Namar ba ngi don ka jing iju. Namar bangidon kajeng ijo blay ngiwan ban duai ban yaro ban pendon buram ban mane yo. Namar ngidon kajeng ijo den mata kedau ngiwan man kas ngiutrai ha yimne om dei nakano kedau Henry namar bangi ijo ngiwan ban mane yo ngiwan ban pendon buram yo ngiwan ban yaro yo. Kata kadai kadau kemenang kong keba mangi ngiwan banduai kebar ngatip bangalong ubriu betulap ngatip bangalong ubriu baduna ngatip bangalalepop ha kejing im kejunga ngawan hakmat jong utrai banduai namar ngadan kam ban penmap ya laki jong kipop ngadan kam ban penkuj ya laki jong kipop. Kaekin ka mapelong ipi banwan banduai man ka jenmit. Kaekin mapelong ipi banduai yo rosary. Kaekin mapelong ipi banduai man kasngi haba peace dang trei lane hakap shwaba pin bamja. Lane haswa hamasta ba pikitia lane menmit haswa ba pin letia. Kaekin mapelong ipi banduai. Keli la de. Nga haban keli la de. Pi haban keli la de. Nga haban jubab ya la de. Pipi haban jubab lade. Pipi melaban jubab naga benta junga. Ngangam laban jubab naga benta jung pi. Hak bakado pipi haban jubab hakmat jong utrai. Nganga haban jubab dalade hakmat jong utrai. Ken mau ya kata kohan men ko para. Kabalai amde kabalai ngiwan banduai hakmat jong utrai namar ba ngalong kumni namar utrai uid yanga utrayu ri sumarenga den mata krau ngahab banwan banduai kemajung u ban yaro ya u ban ai kata kajing yaro ya utrai namar kajing bha kajing sebon namar kajing kajing isnei namar kajing ri kajing sumar kajing u yang abadepi kabalai kabasau kohan men ko para klempep habang iwan banduai ngi haban wan ban IT yalade IT ya kajing em jung pi IT ya kajing long kajing man kajing pi IT ya ke ke ba pi kendu ha kajing em jung pi ladai kajing suk IT how try ladai kajing IT how try ladai kajing snusi IT how try ladai kajing klumar ke ba pi kendu ladai kajing syapen rem ke ba pi kendu ke ba pi amat kajing em ngide ban IT ya ki how try kine kide sautli ki dau ki ba ngiwan hakmat jong trai nganong biang sa sisin kebeningkong ban mane yaw trai ublay jonga baar ngawan ban play laki jong kipop laki jong gijing duna jonga hakmat jong trai ngawan ban pediang ye kene gijing duna jonga hakmat jong trai kabalai ban yaro yu ban penon ban yaro yu ban ai nguyu na kabanta gijing bah gijing sebon jong u kabasau ban IT yalade ngalong kat bangalong IT yalade how try kohan men ko para ngiduai man kas ngi klempep ngiduai man kas ngi klempep hanring haban keli yala de menta balai shau trai umskap ya gijing duai jungi
ngis ngitho ke jing duai ngile ya ke bangi dai bla ban duai Henry balai shau trai jubab ya ke jing duai jonga bat jong pi bat habangi duai man kas ngi pe yala dai ban ngi sneu bau trai snap ya ke jing duai jonga bat jong pi bat ai ya ke bangi ngi pan balai sha don sibun ki dau ke bangi lap na ka jing tho ba khut sibun ki dau ngi lap na ka jing tho ba khut Henry ngakwa ban nyeu an lai tali ki dau ba le utrai snap ya ke jing duai jingi bat habang yi duai utrai ngis ngeu ban ngis ngu tho ba utrai snap ya ke jing duai jingi bat ya ke bangepan kine ki dau ka bangilap ningkong na sabe na ka kitab jong ko halat kalanong ka balai kalain ka baningkong ka ong kumni don ka ayam na ka banta ki e baro don kapor nagbanta ki e baro don kapor bantung don kapor banot don kapor ban kha don kapor ban yap don kapor jong ka jingkmen don kapor jong ka jing susi ka don kipor ya ki e baro kane ka bangilap ka baningkong dei mata ka daw utrai udon la ka jong ka jingtmu na ka banta jong abat jong pi udon la ka jong kapor ban ngap ya ke jing duai jong pi ban ai ya ke ba pipan ladangi wan ban duai sikenta khmat jong trai ngimla ban komplain hadin sikenta balai trai mema ya ke bangapan namaru trai udon la ka jong kapor ban jubab ya ke jing duai jong pi nang dapat kitab no prophet Isaiah kalau nong kebasan pusan kalain keba prap bat ka bakhandai ka ong kumni ki jing mot jong pi kim long kum ki jing mot jonga kalanti jong pi kam long kum kalanti jonga ka jing mot jonga ba jong pi kam dei kum kata ka jing mot ka jong trai ka jing mot ka jong trai na ka banta ka jong pi yo le se de ka jing pang ka jing sitom ka jing mot ka jong trai na ka banta jong pi yo le se de ka jing ka jing jinjar kajing mut kajung trai lane kamang kabha kajung trai na kabanta kajunga kajung pi yo le se kam dei banlong u officer lane banlong unong hikai yo le se om dei banlong utau baha nyo bakrau batri Henry udon la kajong kabha kabanta na kabanta jonga ba jong pi yo le si kabaningkong dei kane kadau habangi duai ngisngau bautrai syam la yosngau bat syam la jubab ya ke jing duai jongi kabar ko hanmen ko para ngitip chai kapap kasang kilat ki jongi ki khanglat yangi ban yo pediang ya ke jing ke jong trai kata ngilap nakasam kaba henru kalain kaba khat pra kayatu shai yang abadipi lada nga ya ka jingboman hakadanot jonga utrai shaskor lada manga mapingi ya ka jingboman haka jingem jongi ka jingem ka jonga ka jongpi ko hanmen ko para ka dei na ka banta ka jingbha ka jingem ka jonga ka jongpi ka dei na ka banta ka jingkhut om dei na ka banta ka no Henry manga pan mapi pan ngi ya ka pop ngi jaga jing lorni ngi jaga jing sarong ngi jaga jing auria chong kana ka perthei dein mata kadau utrai snap ya ke jing duai jongi bad utrai unam jubab ya ke jing duai jonga ba jong pi sajasin na ka kitab jong prophet Isaiah kalanong ka san pukhandai kalan ka ar ko ong kumne de ki kam bomman jong pi ki ba pan khlat ya pi nau blei deki kam bomman jong pi ki ba panjnga ya pi nau blei deki kam bomman jong pi ki ba blei ujngai na pi ka ba pi pisngau ba blei ujngai na pi lane jubab ya ki jing duai jong pi ki pap jong pi ken ki ka ya ki khman jong u na pi hadu ba yos ngeu sho ya pi ki pap jong pi ken ki ba pan long yo trai ba snap sho
ya ke ke bapi perta ya ke bapi pan ya ke bapi wat hakmat jong u ko han men ko para kini ki khot yang ngi ba mangi ngim dei ban ya kane ke perthei ke ba mangi ngim dei ban ya ke jing auria jong kane ke perthei ke ba mangi ngim dei ban ya ke ba ngis ngeu ba ya la de namar kini ke jing ngeu ba ke ba ngi yo ma ta ke jing im ke ba mangi ngi ngop kam dei ke ba trai umang na ke banta jonga bad jong pi ke balai ko han men ko para balai trai jubab bad ngi ngis ngeu ba trai jubab ya ke jing duai jungi kadei kane kum baong u Jacob bakhoj ha ka sithi jung u sham ka sithi jong Jacob kalanong ka ba sau kalain ka ba ar uong kum ni enda piduai pinom yo namar ba pidawa da ke jing tumu babakla habangi duai ngipan ya ka spa ka peu habangi duai ngipan ya ka ksiar ka rupa habangi duai ngipan ya ka jingdon ka jing am ka junga ka jung pi kata ka dei ka babakla hakmat jong utrai kum ngong ye pi nado basdang ngi duai om dei banga don kam yo trai han rei nga duai ngi duai na marba ngi ya utrai dei mat ka daw ngimla ban pan bakla hakmat jong utrai nga don kam kawat ngadon kam kasuloi ban penjot ya kibreu ban penjulor ya ka weipat ka snong ban penjulor ya ka weipat ka jaj benriu ladang ale yak ma jong trai ladang adem ngungon ladang ayam daki mat thang jong akma jong u ngapan ya kasuloi ngapan da kawat ngapan da ka jingnang ka jingstat ban penjot ban penjulor ya ka wei utrai unom snap ya ka jing duai jong pi utrai unom ai ya ka jing duai jong abat jong pi pen banu ai yangi ka jing tim penbanu ayangi ke jengtim dain mata kadaw ko han men ko para habangiwan bandu ayangi dei bandan kata ka jingtmu ke babha na ke banta ke babha habapiwan bandu ayak ma jong trai duai na ke banta ki bro na ke banta ki to ke badon kam ya ke jing ke jing isnei bamanga nang la susu ban le ya ke babha na ke kitab na kajing tho pawar kalanong kabakan riu kalain kabaar sajisin ngiyoi baro kilentiu briu kilong kibakut hakajing pejungu henry utrai utau ya kemensim ngis ngau bangiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai da kata kajing khot kajing soti kajing luloi ngiwan hakmat jong utrai ban sim mentah kamas kabakut man kasni ngis ngau da kajing rublei kibreu ki yoi yanga bangalong tau bro babha kibreu ki yoi pi bapilong urang ba balang bapilong skatri balang bapilong unong kit kam jong ka balang henry utrai uyoi ya ka ke badan hakadonut hakamansim ke jong pi upeja kata ompeja ke jengar sab jong nga ba jong pi habang iwan hakmat jong utrai umpej jaga jingar sab jong henry upej ya kadonot bakhoj jong abat jong pi habang ngi duai da ka jing khoj mensim habang ngi duai da kata ka jing loi jongi ko han men ko parau turai usngap ka ngi jing duai jong abat jong pi kane ka bangilap na ka kitab prophet power kalanong ka bakhat henry kalain ka baar ka bakhado ngas ngabanong balay turai jubab ka jing duai jongi kadai sachisin nga ko aban sembiang na kasiti jong Jacob kalanong kabanen kong kalain kabahan reu kabaong kumni Henry pidei ban pan da kajinget ken ngidei ban pan ngidei ban duai hakmat jong utrai da kajinget klam artatin namar uba artatin ulong kum katnam kabasya pensat kenting bat sya kendat sakal ngi de ban banduai akmat jong trai da ka jingit da ka jing syania jongi ni yo i ba kisanran kiwan akmat hakiwan uang ujisu uang hakisanran jong ujisu uang hakisanran jong pila ban be yakum kene kiksud tang da ka jing duai bat ka jing sya jong it ngiyo iba kisenran kis nuto ya kata giyong ba ko kenran ka jingai jongi kalong ke baret
pen scam, pen roy, pen jeleu ya ke jengit ke jungi. Ngiru ko hanmen ko para ngitip bagai jengit jungi kalong ke batelan kalong ke baduna ngidei ken ban dua ya kemat jong utrai ko trai to pen roy to pen scam ya ke jengit jungi. To pen roy to pen scam ya ke jengit jongi. Gospel jong Markus kalau nong katway kalau nggak kebar pusau ngi yoi bat ngi puli bat ngi pusan bonsen kohan men ko para na kane kadau ngong pi haba pi duai pi dei ban kerpat tongej bat pin pediang bat ensai happy baro na kane kadau ngong pi haba pi duai bat pi kerpat tongej bat pin sayok ngi teng haswa bangin duai haswa bangin wana khmat jong trai haswa bangin dem khosiu haswa bangin pendaj ya kiti ke jungi haswa bangin pli ya ka jabing jongi ya ka sentur ke jungi ngilong lupa bau trai snap ke jing duai junga ngiladan lupa ka jing atatin habangi dan ka jing atatin komno ken kohan men ko para ngila ban pediang lene ban yo ya ke ke ba ngipan nau trai Dari mata kedau haba pi duai ngej kam bau trai un saai pi ya ke ba pipan bad klempep un ai pi ya kata ke ba pipan lane pi wat ka ba kadu ko han men ko para kawe ka mat pusan ka bang kwa ban sim ka dei ka jing map ka ba ujisu hikai ya kisan ran jung haka jing duai kok pa jungi kaba ngi duai man kasngi kaba ngi yo sneu naga gospel man ta kasngi to map ya kirengkang jonga bat ngaru ngakloi ban map ya kirengkang jong kiwei ngalong na em ubakloi ban map ikiwei pilong na em ki bakloi ban map yaw lok jong pi pilong na em bakloi ban map ya ki hanman ki para jong pi Ngiyoi ke jenghikai ujisu dalade marwei ublei unong penem unong suspa jungi hado ke kelimat jong ke jingsha yap tadrong jungu halor gading pena duai ya ke jing duai jong ke jing map kopa to map yaki namar kimtip yaki ba kilale manga ban mapiru kohan men ko para kane kade ke jing duai ke bangide ban duai ngakan mau man kesngi ya kene gejing duai ngate bagi breu ki kran ben ya ngate bagi breu kin pe siliang ya ngate bagi breu kin sutenad ya hanrei habang awan akhmat jong utrai ngasait keno ya kene ki kentin hoy kal kamlong ke basuk ya bade pi ban map ya kiwei hanrei ngide ban keno ya kene ki kentin kotrai ya rab yang ken ban le ya kene ki kentin ki ban keno ya kene kentin ki mela keno halor gading pena Badi Arab yang akan bangala ban le kene ke jeng em junga bangala ban map ya baro ki breu ki balas new yanga kito ki breu bakran ben yanga kane kedai ke ba ngihap ban le ko han men ko para lada ngimap ya ki wei lada ngimap ya ki wei klempe utrai umap ya pi utrai umap yangi utrai umap yanga lada manga ngamla ban map ya kiwei utrai unom map ya nga walada ngalej plaro lada ngam kloi ban map ya kito kibreu kibales neu kibreu kibakran ben kibreu kiba pechliang utrai unom map yanga utrai unom map yanga kane kadai ke basisha lada pikwa ban yo jingmam no trai ngi dei nengkong ban map ya kiwei uci su lai kai ngoi ukpa ba koi jungi upop jan pol ule ya kata ngoi ka sister Rani Maria kebana ka seng FCC kale ya kata ka map ya to breu badung ya ka dakatari hadu lai po arsen umap kamap yau ngiu Stefan bakoj hasmer ka jengyap haswa bon yap haswa bon tukut mansim uduai kumbau jisu duai naga banta gitu kibales new you naga banta gitu kibalan temau you kohan men ko para kane kadai ke bamanga ma pingi dei banle kane ke bautrai u khot yang ngi banle menta kasngi
Sacha sin ngong epi kohan men ko para token habang iwan nakmat jong utrai banduai ngiwan banduai om dei banga don kam yau henry namar banga ijau namar banga iju ban ngiwan banduai ken dakata ka jing khoj men sim ngiwan banduai ken dakata ka jing ngai daga jing syania jongi ban ngi duai ken man takas ngi rukum ju kenang ba manga mapi ngilaban map ya kita gibales new yangi kenang ba manga mapi nginyo kajing map now try ngiduai nak banta kene gijing e ha kene kasngi ngin kabrib ya lagi jong gikmat kohan men ko para ha kene kapor ai bo try unai bor yang abade pi un kersan yang abade pi namar ngilong gibreu kibakerpang gijing u namar ngilong gikunting gijing u namar ngilong gibreu kiba mau lajet kerpang ban yo lane ban simbenta hakahima gejung u ban simbenta hakahima gejung u lane ban yo ya kata kebha ka benta ka mang hakahima ka jung u ngi dei ban le ya ke e ka ba u hikai yangi en yuro yau Jesus Christ